paralok, kumno phi ïa long? Ta mynta sngi ngin ïa shet noh da une u Nutrela. Nga ot u piat, une u dei u piat uwei uba heh. Ot jrong beit kumne. Une u dei u piat uba heh, da dei ba phi don uba rit, te ai ar tylli ruh biang. Ha une u jhur ba ngin ïa shet mynta em, ngi donkam piat kham bun. Une pat de uwei u piat uba rit, nga shu ot rit kumne kein, ot dice beit. Mo, da la dep nangta pat de, nga la shim umphniang, la pynkhluit ka umphniang. Da phi don da ka umphniang bam, lah ba ai da ka umphniang bam. Sa sdieh ïa une u piat. Sa sdieh bha haduh ba kan da la kham kylla rong mo, nai pynïong re. Tang ban shu long brown kumto. Katto ruh ka la long kane, ka la biang hi, te ngin ïa lah ba ïa weng noh kane ka piat na une u khiew, ngin ïa khat noh ha ka bowl. Peit kane ka la long kumto. Ka la biang bha. Perfect kane ka rong. To ngin ïa khat noh. Ha katu kajuh hi ka umphniang nga la ai u jira shi shamoit, ai lang bad kine ki long, ilachi, uba heh ruh. U ilachi pat ngi dei ban pit ban ïoh bha katu ka jingsma u bih jong ka. Nga ai lang bad u sla tyrpad uwei, te nga sa thep sa une u piat uba nga la dep ot rit. Sdieh tang ba kan kylla rong une u piat mo, nai pynsaw re kumba leh katu ba mynne. La dep nangta pat de, katto ka la long, la biang. La dep nangta nga la ai shynrai. Ai lang bad une u dei u Kashmiri mirchi. Ai bad une u sying rynsun ba la dung. Da phi lah ban dung, dung, da phim lah ban dung shu thied da u ginger garlic paste ruh. Ta katba ka dang ih katu, katu pat ka piat kaba ngi la dep sdieh em, sa grind lang bad kane ka dhoi khyndiat. Ka dhoi phi lah ban ai katba phi lah mo, nga ai shi bowl duna, da phi ai tang shiteng bowl ruh la biang. Peit kane kaba ngi ïa sdieh kane ruh ka la itynnad bha ka rong. Ka la ih, la ih best bha. Ngin sa ïa theh noh katu ka dhoi bad piat ba ngi la pynkhreh mo. Sa king bha. Phi dei ban king beit, ym dei ban sangeh. Da phi sangeh kan sa lang noh pat de. Ngi dei ban king shi king haduh ba kan da sboh bha. Ka ding ruh ngi dei ban pynantad, ym dei ban pynheh palat. Peit kumto ka la kylla ka rong, ka la itynnad bha ka rong. Mynta long kumta kein ba ka rem palat ka sohsaw ei ruh mo. Te ngin da kwah shet sboh da ai da ka dhoi kumne. Te ka la biang beit. Ka la long kumba ngi ai sohsaw, ka sboh beit ka jingtah. Uei uei u jhur phin da shet em. U jhur ne ka doh, phin da ai ka dhoi kumne khyndiat em. Ka best bha. Te nga ai lang bad une u kasturi methi, nga shu ai tang khyndiat. La dep nangta pat de sa king. Kan sma u bih bha. Nga la ai sa ka mluh. La dep nangta pat. Ta ngan thep noh une u Nutrela. Une u Nutrela uba nga la dep phon ha ka um, ba khluid. Hadien nangta pat de nga sa khem noh da ka um baroh khoit, nga sa ai biang sa da ka um pjah. Paralok baroh khoit, phi dang pyrkhat tharai ine i kong i shu shet shishet une u Nutrela. Namar nga kwah ban pyni pat de da kawei ka rukom mo, ba mynta long kumta ba rem u sohsaw. Te nga kwah ban pyni da kane ka rukom kein kumno ban ïa shet da ka dhoi, long ngin da ai da ka dhoi ruh la long kumjuh hi kumba ngi shet lang bad ka sohsaw. Ne ka um ka la tyrkhong, ka la dry mo. Ngan ai sa khyndiat ka um ba kan ïoh jingsboh ïa kane ka jingtah mo. Ngan shu tap noh shiphang ba kan ih suki suki. Ka ding da ban pynrit, nai pynheh da. Peit ka la sboh bha. Hadien nangta pat de ngan ai une u garam masala tang khyndiat. Ber lang bad une u sohmarit khyndiat. Sa king bha. Phi lah ban ai u meat masala ne chicken masala ruh. Nga te nga khlem ai re, nga shu shet beit kumto, ka bang kumto ruh. Peit ka la ih bha, ka la ih bang bha. Da bam da u ata ruh best bha. Sa ber sa u dhania khyndiat. Katu ka la ih, da bam bad ka ja, da paratha, da u ruti ruh u long beit. Peit u la ih, tu la long, la sboh bha. Ih la ih bang bha ban bam noh. Peit ka long juicy bha te. Kam dei ba ka long tyrkhong ei. Kam pher ei u da ngi ai da ka dhoi ne da ai da u sohsaw, ka long kumjuh hi. Te la mlien em ban ai da ka dhoi ruh ka bang beit. La ih bang da o. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.